Mombati Paskha. Mombati Paskha ulong kadak jong pynshai ba jingmipat jong utra Jisu Krist na ba ula job ya jingdum jong jingyam. Karong jong neo Mombati kalong kabali. Yaw neo Mombati Paskha la shna pura da bthing ngap. Bthing ngap la penmitang da ngap kiba khoi pat soti. Day na kani kadaw pala shna khnang da bthing ngap khnang man penpa ya kadak jong jinglong ko jong Jisu. Kalong ru kadak jong jingpun ba jingkhuid ya Jisu na kamaria thisti daw Mynsiem bukhoi. Ksai ba me kading hau ni Mombati Paskha upen iya kadak jong Mynsiem jong Jisu. Iohi ru hau Mombati baladon kidak jong u alpha baru omega da kadak preg. U alpha ulong udak ubasdang baru omega ulong udak ubakut jong kine. Kane kapen ya kadak ba Krist ulong jingsdang ba bakut iya sngo na kashiti jong Paulus bakut ba Krist ulong umenin menta pat parapor. Hau ni Mombati kadon Diengphna ba Krist usyayap badena kane Diengphna ba upelaj emingi kinong pop. Iohi baha Diengphna kabudon ha Mombati kidon santli ki preg bulan balasi. Kini ki santli ki preg kipen iya kidak jong ki santli ki jingmong jong Jisu. Ubana kli ya jingmong na kapang snget shah. Ubana pedeng ya jingshadung da usul na kurung. Ubana syakaman baca kadiang ya jingsa nar hakikti. Pat uway na kajat Diengphna ya jingsa nar hakikijat jong Jisu. Kini ki preg lapin kre ru yiki daki sembo jingiwbih. Kini ki jingiwbih ilong kadak jong jingiwbih pakamir kabala kalanya u Jisu habala tepno yu. Bat khatduh iohi hau Mombati ya snem jong kabamenta. Kani kamut balada Krist ulong utau alpha bat omega ulong ru Krist ya ubamenta. Hakani ka kelepmat.